Liang jong nga, nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw eh, kaba nga ïakynduh ïa u rangbah jong ka jaitbynriew, ngi lah ban ong. Balei nga ong rangbah jong ka jaitbynriew, namar ba nga tip bad ïa lade ruh nga kiew lyngba jong i, ha kaba kumno ngi sdang ïa ka YouTube channel ruh ngi tip namar ba hangne ka Bri Hynñiewtrep jong ngi. Dei tang ma i, ita i YouTube creators ngi lah ban ong mo, ba la kham paw bad i don ïa ka highest subscriber hangne hapoh ka jylla jong ngi. Te kaei kaba sngewtynnat ka long ba i dei i briew iba ïarap bad iba kloi ban kyntiew ïa ki khun samla jong ka jaitbynriew. Bad kane ka YouTube ngi lah ban ong ba ka dei kawei ka bynta ba long ba ban generate employed ïa ki unemployed youth. Bad lyngba jong i ki bun ki talented youth ki la kiew bad ki la mih shakhmat dei lyngba ka jingïarap bad ka jingpyntip lynti ka jong i. Bad kawei ha kajuh ka por nga sngew sarong ban ïakynduh ïa i ba i dei iwei i top YouTubers hangne hapoh ka jylla jong i. Bad ha kajuh ka por nga dang dei bahaïing bad i, ha kajuh ka por nga dang dei para shnong, para thaw, bad katto ngi sngewtynnat ban ïakynduh para nonglang rim. Kata hi kawei ka message. Nga sngewtynnat shi katdei eh bad ka jingïakynduh jong nga mynta ka long ba hadien ba nga ïohi katu ka poster ba ong ba nga armet na u khlak jait. Tang ba ka jingrush ki paidbah ngam lah ïoh tiket shuh. Te namta kitu ki briew kiba kwah ban wan peit ïa kane ka armet na u khlak jait, sngewbha wan kham kloi namar ba pyrkhat nga poi ha ka por dang biang hi tang ba nga khlem ïoh tiket shuh. Ka bynta jong nga hi ka long ba kumba phi ju ïohi bad phi ju ïohsngew hi ruh ba ka jingangnud jong nga ka long ban kyntiew ïa kita ki para Khasi mo, ki para doh ki para snam. Bad nga ïohi ba kine, na ka liang jong kine ki nongshna film, ka dei kawei ka bynta kaba ki generate employed namta ki unemployed youth jong ngi. Ngi ïohi ba ki samla jong ka jaitbynriew jong ngi ki long very talented. Ki long kita ki talented youth. La phi peit ha kano ka bynta ki samla jong ka jaitbynriew jong ngi kim don bynta. Ki don lut. Hynrei ka eh ïa ki namar ba ki khlem lap ïa ka platform lane ym don ki nong guide ïa ki ha ka in a proper way. Ha? Te nga ïohi pat ba kine ki film maker kum i Bah Storyteller Lyngdoh, naduh ba i la ïarap ïa kiba bun ki samla Khasi ban leh lane ban rung ha ki, ban leh YouTube. Mo, ka la long ka jingmyntoi ka jingkyrkhu namta kito. Te sa ha kane ka bynta ruh i la lah ban ai kam ai jam ïa ki talented youth jong ngi da kaba pynrung ha ki kam act film. Te ka message te tang kata hi long ba ka jaitbynriew jong ngi ka don hapdeng ka jingïaleh. Bad ngi ïohi ba ka jinghiar thma, ka jingshah hiar thma ba jar jar jong ka jaitbynriew ka dei hi lyngba ki kynthei Khasi. Balei nga ong kynthei Khasi, namar balei mynta lada phi leit tynrap Pdeng Laisien, utu u bar jylla u rieh hapoh ka jaiñ kyrshah jong kynthei Khasi. Te namar kata kane ka film Armet na u Khlak Jait ruh ka dei ka awareness, ka dei ka social awareness namta ka jaitbynriew Hynñiewtrep jong ngi. Te tang kata hi ka message na ka liang jong nga. Ngam kwah ban bun ktien namar balei ka donkam ïa phi ban wan hapoh Bijou Cinema khnang ba phin sakhi da la ki jong ki khmat bad phin ïohi hi ruh ka long kumno. Te tang kita hi, khublei shibun. Khublei. Ka dei kaba dei ba kren long VR Langrin. Ngi dei na poh Langrin. Bad ha kane ka por nga dei ruh bahaïing jong nga. Ba nga lah ban ong ba la dei kum kynja pyrsa jong nga ïa ba ki dang dei ki dang rit ha. Hynrei ka long ka jingïeit, ka jingïadei jong ngi shi stem ka long ngi dei shi men para. Te hynrei tang wei ka long ba ngi dei na Langrin, ngi sngewsarong ïa ka jinglong Langrin, ngi sngewsarong ïa ka shnong Langrin, ngi sngewsarong ruh ïa ka hima Langrin. Wat la ka barit, wat la ki briew kim poi pyrkhat ban kynmaw hynrei ka don kaei kaei kata ka specialization hapoh Langrin, lada ki briew kwah ban ngam jylliew khyndiat em, kiei ka nong Langrin bad kaei ka hima Langrin. Ka message jong nga bad PS Lyngdoh, ngi dei shi bahaïing, ka long ka pyrsa jong nga. Ka message ka long ba ko ki samla Khasi, pyrkhat arsien ïa ka jingshongkha shongman ban pynneh pynsah ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka shong ha phi ki kynthei. Ngi ki shynrang ngi long tang ka waitlam, hynrei ki kynthei Khasi ki long ka sting. Khublei shibun sir, khublei shibun.